Confederation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP haka arpuar terik nailar arjar pulai kalitra ya palat sanpo jur kibilor shaka state food testing laboratory Hapasyo Hills Shillong na kabenta ban pates ya katai ko balashim nong muna na kitop pelang kibodon hakis nong baper kanong ba Shillong ban hakalai terik risau arjar pulai Confederation kalapan pau bakakai pod na test report kaong ban kisau pun riutuli kibala dep test tang artili kidagi babet babyang paka ban penkam ban set ban tiong Confederation kalale yakani hadien balayok jingujo na kipai ba kibodon hapadeng kejingar tien laka kabakiyo na katrat pechi bat kumju na Shillong municipal board kalong ni kababet babyang ban pendon kam hadien kejingo priang yakakai pod Confederation hapok kejilam jong ba don DC kongsit president kalali ban yikendu yung tunang ba kajelau konrad ki sangma ban IT kakai pod bat ban krenru halo kejingbam singai ka bam hanong ba Shillong katkum kakai pod layo jingtep batang ko hadam tring bat marating ki babyang bat singai man penon kam kataru kibade na kitolong na lakisnong kat ba sau telipat kimlong singai na mat kejingkle dawai bat kiwe pat kidaw ini kejing lum ko jong hi kalong ban rei jing sha kadi sanpoi ki snong rei ki sampel ki babyang bat ban test ki long tang sa fundutli te ki don ki snong ba ki khamtre ban test ki ong ba ngim kwa ban test te ka problem kadi jong ki te na ki sa fundutli ki test ki ba balong te ka lingba ka jing test bangi pha test ne po ka food and safety pasture mo ka ban the po normally te ka jing syam ka jong hi ka long na ki ni sa fundutli sap kilong kita ki sap kilong kita ki top ke bakini ki ki ba ki judi kilong very unsafe bat ki ba ma bahaya ka kot ka khya ki ba la da ki di ni ki te dina takata bang la yo ni report ila compile ni la pulia ba consult ba ki lab technician expert ki jomi hiru ki berap ingin basang tingi lab lingba ka jongki lab ten sutho focus ila yo ni dia nak kata wisawan banyak kendu yang chief minister but tang po social long ro deki hajar tali kita ki public water tap mo kabaki ba ki di ko undi ni kita kidan dan re nak yang keseng abang test nak ni sabul nrutuli tang atli belong safe but re tali but belong very unsafe kaba kidan kita ki chemicals but kidan ru ki bacteria ya kapa akan report la fully details de den takadang wani kendu chief minister daka basongkhia ngilong yu ba pet kini kedeka kamyap kamem habari kalen ko khia de pai ba nama bali ui kran ne kini kalen kaseng ni sosnai kilong yeng ki ba kham duna kayo kon komba kalau menta ka dor jong ka bailai kala kiu ba bar kumta ru ka dieng kalau syam jingnya banyo ka dor jong ka gas ka long rem dor ba tiki pai ba kan kata wai tu gilong yeng bakhamduna ya ka yo ka kot ban pelut ai kata ka by light ne ka bai ban thang nam ta ban yo ka bam di mau ban boil bhai ka ka jongki ban yo ka bam di de na ta ka daw ba na ka leng ka seng so snei tu gilong yeng te sawan man kan du ya chief minister ban dawan u ba di ban pet mordor te rei ka ka ba na ka leng chief minister u ka de ka issues ka ba juta na first ba in history mo ya kabang pajudan man test yang di random test yang adu mentai ruban mo ngina kalian kasengi hong imla ban le pro itu hajar tali ki top kemudian po Shillong city jengi rei ngiliat tang ini sa pun tali rei ka outcome ko very worse tingi kwa na kalian sarkar ba chimkia ba na kalian usiam hiru ka ka ba ula ka assuran sengi ba chimkia chimkia halor ni ka benta ban make sure ba ba ki banyo ko undi jana kalian kasengi kalau ba kai pengidan ban kalau ba kani kadi kejing sedang bat nang ni sekhmat ngina instruct pat yaki district bagi nang le ya kaju korkom ban sim ni tiki ban pates ni ki undi lingba kani ke SOP mo ka ki guidelines balabu lingba ka fasa de ngapentu ki district jong sang baro ban ni sekhmat ru maki ru kinya sekhmat ban tes ki undi khnang ban lap kejing sha na ka e ka daw de khndiat komba katung ka report ka ba ngiyo kalau ba hakini ki ka ba undi bangi juba mangi bonsin hi kitan kini ki bacteria ki coliform ki ong kita mo bar ki E. coli organism digini hi ki wei ke ba nak ada khamat pet numla ban yu gini here gini ba ki belong very deadly ba kilap nak ta ya ka nirba ka jongi ke intestine ka jongi bat kumta kalaban warna sebijing pang kanser
Tiga ke pama but raging inshallah hot mas ke consumption mas sendi kini amde punya apa pakan sang ko dalam bakala ba suki la da ni continue ban di kini ke wadan kami bakteria kala wan wara ka masalah bakala ba but kidan ru ki benta ya ka ba kidan kitap ki baduna kini ke pH level kakum ka ratio di bandan te ke jingduna kini ka wara eta ka acidity ya ka mo te ha wara ka acidity ka te ka bun ka wara eta ka jing sitom kalau pandai halor mo kalau kan nongong kini ki ini kini diarrhea pun tak jing sitom pair but kawai ru kalau ma duna jangan ni ka pH level kalau kan kata hiru kan kini ka ki ka ban kawan ra kata ka jing pensniu ki pai ki pai kalau kan long korit mo apa ketien nong wei kapara pen nong pen sarang ki pai di ketu ko de jimahi den rei pat ya ke bang hapan kran hi ya ka technical terms namang itep ba ka undi de dan ketelong de mana ketelong na telong ka sepoi hapo ka ki hani ka treatment plan de hani treatment plan ka sepoi hapo ki distribution distribia ek bagi poi sport locality de kini ki ada hal la san benta tingla shu ang yo chief minister ba so ba la apa de bat kini ki bacteria kemudian pehan pok sos kan nomor bakteria ada omdei na sos hanum yo lawan dei pak kajing jabo pelak ni ki top ki bena pok sno tha melawan tem dan dei ke kan nak yang kasang hi ka omba kani hi ki issues ka ba ya nomor finkran nom ta ka omba undi hapo jala hi bra hawai finkran ta sno sti ki hajar tali ki top ki dan te nak yang kasang ngimda dei mar main condemnation ki tha ni ne ke department ngin nampak la rela tang ngim address ya kini ki issues ada ls pat kalau rak sibun kejing ia ya kipai ban osesno lekai bang dan man ong ni kalau ba ni don kam kejing telang nadu ke department ki snong kita ba kipai ba iru kani kasus bo fitas menta to kade daga to ka kebon nei hi ka sus ka ba kabawan hi kade na pok pc bat ka ba kani artli ki snong ki ba long sif kum ka dam tring ba ka dam tring bat ka mo bolai ki long sif kini artli kini kide na pok local source kebon kidam tring bat ka mobile kamu nak kita sus bumi inate nakalian jung siam hi ma was totally a surprise you ba nak ki south really ki sample hadu south li ki lang very unsafe dan nakalian jung ute nginga dable katkum ka benta ba di manle ni collect in example ru umdei ba ngi shude Kluma ring daya katkum kata ka standard of procedure balabu deng ba ka fasai baling ba ka food and safety department government of Meghalaya te hari nakalian usiam ru matrai lada udang dia kini report ke jong iru matrai kun sapha ila jong ki expert leng ba ka PhD department bakin conduct na bakin le kini ka test yang example te ya kata ka song ni sepet